Ngam shim lawan hakini kiransan nakabenta ka politics. Ngalawan nando ka sngi ka baningkong dakajing shitrahem ba ngadap dakajing iye ya iba aden. Namar ba ngayo i bahaka ka election jang ka MDC ilawan ra katu kadinga teli jang kipat ba jong kari jongi kaba yimpat jo ikot bakajat benriu jongi kalabun pad hadu katu. Bat kadai kata kaba ngalawan hakani ka rensan tang namar ba nga ai kajing kesyan ya iba aden ba inang long uta unong yalam ya kipat ba da kalenti kajing it hakaba ninyo kata kajela kaba ngitay iwe Henry kipat ba pan kilapen yalam lenti yang kilabetin lenti yang kilapen bor yang ba nganwan ban pen kre ya ka election te kata kadai ka ba ngasngu syong nea baladangi wan ha kita ki rensan jong kita ki social media ne ha kita ki rensan banyalap ya kita ki election kata kemud ba ni dai ban sengap ya kata ka lenti ke ba upat ba ukhat yang ni dekadai na kata kadau ke ba ngakwa ban pensyai hang ne pan kumnu bangladu opat ya ka jingkersyan nak kipat ba ha ka baningkong ngalayo baha ka jingkersyan nak kipat ba bangan wan shadow uput bangan wan contest haki election namar bekio i bangala thung seem ya iba aden bat ngaru ngala sngoshit rahem baha ya kataka jing iye ya iba aden namar ba ide ukur jonga ditang kawai pat kaba ngan pensyaya phi kipat ba banga dap dakajing iye ya iba arden ngam shim ong hi ba ngala do kajing iye ya i nama ukur udo usnam na jong ngamla bangan ong bangan isi tang bangam lapan bangan ya kalenti ke babakala namar iba arden im shim pat latre ban pediang ya kataka jing shempang jonga ba ila persya ban aya kasanat usim seora kaba ila penbot nam ba u lalilam ya ka MCCL tibat iba aden im shimpat lapan syai hadu menta ba usim jong kahima seora shim dan keti ha kataka jing lilam ya kataka MCCL bat kadai katahi kaba dangsa umdum hadu menta ba iba aden im shimpat lapan syai ya kata tela dang yai kersyan ya iba aden pat kapan i bangaru ngadang yalam bakala ba ngan penbut nam ya usim kahima jonga bat nganang du syusyu kaburum nala kahima la jong bat kadai kata kaba iba aden im shimpat lapan kuat ma usim kahima seora shim ladan banta ha kaban bamsap ya kituki than majairu namarba baras kata kituki than majairu ki beladai ha kabojong upa im freeman ubalalet chadwar play denang tapan bat sakaba arpat kadai kabanga ngalashu ya latno ya kata ka jing bumpriang kipat ba ya kata ka jing ajat kapa jong iba arden tingala shu sangap lakas ngap no namalba ngam kwa bangan ya persya ya kipat ba namalba kipat ba lada kibabun hi kibapdiang ya kata kajat kapa kamut banga ngamla mangan persya marwai namalba kham tamba iba arden ide ukli jong kata ka VPP ka balong kapa long bahak luar tam jong ka district council kadai kata kaba nga ap ya karai jong kipat ba henry nga layo ipat ba kilami syusyu kita kiwe ki rangba kur kiba la persya ya kata kajing ajat kiba titang katahi nga ngam shim la persya jubor hi tang
na benta kata kajing ai jat kipa tang ba ngasukwa ban pensyaya phi kipat ba ngamla pat bangan ai kajing Christian ya iba ardan lani ngamla bangan one contest election na ka parti PPP namar ba ngamla ban yalam bakala ya kipat ba bangan hikai yaki bakin penken no yaki anjong ke district council but let's see ka sarkar perengru kan sa pendu no ya ka district council lada ka district council kalap penken no ya kita ki hok jong kata ka jing bu ka anjong ka constitution kabala ai ya ka district council na ka bentaban bat bante lakam ya ka riti ka dustur lada dan syu kata ka jing te lakam ban ai ya kata ka jat kami bat lada ai no sa ka jat kapa kamot kata ngila pendu hi mangi kipat ba ya kata ka district council dekade kata ka ba ngam kwa bangan long mga kata ka nong yalam kabadan hakti hakjat iba arden bangan yalam bakala ya kipat ba tingam la ban long kata ka priu ba pasya sisngi kinsa nam haka history of Meghalaya ba kade ka kongpes ini kabala ajing Christian ya iba ardan ya ka VPP bala pendu ya ka district council kata ka bangangam ko abandan bata ban yalam bakala ya kipat ba yanang ta sa kawaipan kadai ka ba ngam ko ban thok susu ya kipat ba na kalyang kada VPP kaba kijupen butnam bakane ke sarkar kadi kaba ai kam tang ya ki dakhar kaba ai kam tang ki we ki jat benrio pat kaba ngi ki hasi ngim dan shu ya ki kam bangen trai baba on dala poi ka VPP ha kabor hana on sayo ya ki kam sarkar ba on sawan ra ki jingkala tikata kadi kaba ngamla ban priang namla bangan thok ya kipat ba akumta namal ba yo le si onalawan ka VPP ru onnomla hiban ai kita ki kam sarkar namar bangim dan ki project yim dan watang ki karkhana boarding ai ru ha ka jala jongi ti na ai kan la ban ai kam bat mentap hilayo I bade kini ki seng balang ki ta ki banakal yang ka VPP bat ki babun ki bayaki kat bawan ra kam ka sarkar kat bakwan ra ki project kinu nuru labon di kijing khanglat bat kata ka ba ngam not bangan thok ya phi ki pa ba ngam not bangan yalam bakalai phi ki pa ba bangan syukur ban ai kam ai jam limda ngim ai bor ya kata ka sarkar ka badon ha ka bor ka bala banon ra ya kita ki project lada ka VPP kadi ka ba yo ijingai menta kadai kan opposition party kamut kadai lada kadai kita parti ke start kan penbor yak sarkar bahkan wandra aki project kanang ba onda kalapoi sama kapan hakabor pan kan sayo ban pendan kamsuk bat hangta kan sayo ban ai kam ya kipat ba hendai menta kan ne ka VPP kalakhang lupa yak sarkar banon rai project di onda lawan ka VPP hakabor lele anang yap tangan namar kan ne ka sarkar kadai ka bala dep ban siu ya kan ne ka hydel project bat kalalong pen kare bah bahkan wandra sakiwe kita ki project jong karelwe bat jong kita ki surok kiba pilayo ilupa kat kini ki development menta ki bakalale kata kamot lada ka BPP kade ka bayo ijingai kanang kentiu bahaya kan ek sarkar kanang ba lada kam kedau kti bade ya kam ya kawang kti bade kipat ba kila iet hi ya iba aden nama kila iet lupa kipat ba hendrai da kajing kawang kti da kajing yo itang ya kijing tuna ka sarkapan iba ardan mentai lanang du bor batang katahi kade ka banga kwa bangan ai kata kading Christian ya kata kaliang persya na ya ka sarkaru ba ngin wanra kita ki project bat ngin sala banlong kita ki nong yalam ki bastat ki ba wanra karoi kapar ya ki pat ka jela bat kita ki dei ki kam ki barat ba jong kita ki beriu ki bastat ki basempang ki ba lada ki wanra ya kita ki jingkela ha kata ka sensyar kada da ka bakawan ra ki kam ki jam kade kata ka bor jong kata ka jingkiu jong kita ki opposition party ru
kamot bakin treasure hem dapat ngilayo ba kade ke BPP kabalap ay man CMF sarkar kan le ta tementa dakal ayo bor ka sarkar pa de tementangin ay lano sa ka BPP kade katakin kupta kade ka ba wat ngi ki pat baru ni no man CMH dada ka sarkar kade ka ba treasure hem ru kamot pa kasyongkat kum kacing trejo ki pangin ay kacing kersan ndai da ka ba isunyo tang ya kicing duna